Kumnu lashna ya ka building bajrong tam haperthai. But ki ai ki jing e ba ki engineer ki ya kendo aka por bashna ya ka Burj Khalifa. Ki khublai phi baro ki perlok ki baju pet bat kershan ya kane ka channel. Bat khublai ru ya ki comment bas ngautanat jong phi. Te perlok baro ngalayo shibun ki comment. Batshna sa ka part 2 shaphang jong ka Burj Khalifa. Te mentang ngalawan ra ya ka video part 2 jong ka Burj Khalifa. Ito ang inistang no ya ka video jong i apa menta ka sengi. Batshna ya ka Burj Khalifa di engineer kilai tentu sibun kijing e. Abalas tang banti ya ka jaka batshna ya ka building ka bajrong tam haperthe. Ilalap bakane ka jaka kalong da ka daw siap sudah. Abayo i ya kane di engineer ila king bayong namar kumno on penyang ya ka building ka bajrong tam haperthe. Aka daw siap. Te hadien kane di engineer kila perkhat bah bat kila rai kontep da ki steel pipe ado sanpho phut chapo bat la pendon kam ado 8,000 teli ki steel pipe ban penyang ya kane ka building bat kila sedang ban prei ya kane ka building ta ka jing trei sitom jong ki khatar hajar mut ki nong trei miet la bat sengi da ka bastet kane ka building kala poi hado shispa shipho mala bat hang ne ki engineer kilai kendo jing e biang te kumbang itip Dubai kadai ka rish iam bat kalong ka jaka ka basyet bah bat ka jing e ba ki engineer ki ya kendo kalong ba kat ban poi udhalai sya ka mala ka ba shispa shipho utur khong na aba pet ya kane ki engineer kila arta tien yo ka building ka torna banweng ya kane ka jing e ki hap kan thiet lai tli ki pom ba klan bor bah bat kawai ka pom Syong dor hadu prap haulat lamar kamdei kapom kabamulum mala yakini kipom apasna kerpang South Korea batakam kalaya chacha bat hadiet ba ka building kala depsna sa setang bendai yaki glass panel ane ki yet aba kilas tang bendai yaki yet akamala ka bahapo kilai penduk biang yakawai pat kajing e pat kani gajing e kala pensang e yakakam adu ra banai tam te haba pendat yakini ki yet kamera kala fluid bah bat jing fluid kala poi adu khandai ku pra degree bat lada pendat daki AC ru kan tam light adu shipho sha te ban light na kane ki engineer ki hapan perkhat da kumwei pat wei u engineer u bakerteng u John Jirafa ulaong kadon kala tang ba kalong ka barem bah namar ba omdon shu da ka wei pat kalat ihap ban pediang ya ka jing ai jing mut jong u John kita ki yet ki ba u John ula pen pa ki shong dor hado $8,000 ka wei ka yet bat ha ka building don kam hado 8,000 teli ki glass panel ban kloy kam ilashna da ka factory ban shna yakini ki yet ajan jong ka building Burj Khalifa ini ki yet ilong ki ba arstap nabar jong ka yet kasop da ka silver coating bat hapo pat adai da ka titanium te perlok baro ini ki dei ki jinge bagi engineer ki yakendo aka por basna ya ka Burj Khalifa te sa comment yang next pikwa video chapang jong ka e